Sembut Menteri Rang Baka Jela Pak Preston Tensang haka singi balang lo ong baka sorkar kan penting kena baka jing pentere ya ka surak shilong dauki kan kamstet no nang ni syakmat kanang ba anla ban pendap no ya ka tega surak ba haka por balapu. Ya ka ni ka rai la shim hadin ka jingalang bodin bala lum ta usembut Menteri Rang Ba bat ki officer ka tenat PWD nang ta na ka NHIDCL ka company ba pentere bat kumju ru ka SDO bat BDO jang ka penursla na lor kiwi haka ni ka sngi palay ha secretariat. Habakram kila patai kubor usembot Menteri Rang Ba ule thoru bahaka ni ka jingalang le tai sani ru halor ka working plan khnang ba kanum kta ya kalet kawan jang gi pat ba ha shilenter ka te ka surang. Shushu ong ru ba Maria Sange uslap na kalyang ka NHIDCL kala ai ka kular ba kintre stat no haka ni ka por barang. Haba juba pan halor ke jingkili uba Preston ulo ong ba kamde satya ke jingisha ba ka ni ke jing pentere ka suki kat kom ke jinge tho jong u ke jing pentere lele menta kala ya stat nadu ba shimti ki company ba thamai hadien ba ki company ki ba ningkong ki la sha pensange ka jan meet ngakhat biang ya kan ka review meeting hakawe day bat kan ka srok na shlong shapo dauki hab kabangi ong ka jai ka project hakabalaiwan naki department bat kumju nakaliang jongka NHIDCL nakaliang jongka district administration SDO civil BDO rengkaru bat ki company ki ba pentrei naki project te ko mo OIP menta ka plan jong ni ka long ha ka to alas ka de ka review meeting ya ka progress of work ke nei menta pada ka long ka plan kum no ban le ngamar ba ka working season ka lajat sedang atat lap ndong ngi simba le se menta jan ba ku nu nai gila yo ki company ban trade full time ha ka de ka ke next te ke jing ya kren men ne ka long ba kum no ban prepare kata kin pha yang ni ka kenja working plan ka kenja working program joki nang ba ha ka ju opor kin state ka kam ba ha ka ju opor pa ku ba kanum tut kali kawan teng lai kren teng la bu option ka syong menta stang makin air report na kaliam jongka company ke baterai la ki kwa baterai men meet ne kalong mensgi ne ka ka bahatam ka balong save ya kipai baru ka balong save nak mentakin nok trai solo ko dia kata ni pha biang haki bakin survey dan bikin pay kumno ban ne kana ba kumo pi ba nin la ban pedep ke ne solo ka por ka biang dia kata ka de ke jing kren jungi nak mentakan ni ka project ka badat kam adu kata dia kumo pi Maria sedang kan ni katalang Maria sedang kan ni ka working season Maria sange kan ni ka slap kabamut nakaliang jongka NHIDCL kala ai ka kular ba kitrei full swing hakin ini buat barang hak buat parkiang bat kiru ki kwa bat pendem kakum malabu ila target ya kini ki ya kene ke project kakum kita ki packages ki labu nado ke package 1 package 2 package 4 package 5 ban pendem hak buat babiang kata kadai ke benta ke bandungkong ke bangia syong meeting ludi bat kumjuru nakaliang ke NHIDCL bat nakaliang jongka company ke bapan play ni te ya kane kan ka ngatrai let's say ki pai ba jua beli ki simbek nadu katuk bapan play gitu ki company ki baman swa namar katon ke jisha katuk por one trade ki wi part ki company biong ka package 1 ka package 2 package 4 package 5 te itu i bagi jing trai hak itu por ngim hun mangiru te hakabakadu ka NHIDCL ka terminator ya kanika kontrak agreement bat kini ki company bat kan ten rei hadin ba kilayo pada kini ki company ki batmai nado ka package 1 package 2 package 4 bat ka package 5 ni i ka progress of work ba kayan pe dengan try let's say la de kren ni jisha ki pajba ki ong ba ka slem de nakadaw katu ka company ka ba menswa ka ba train kong ya kini ki packages ki ba klem tray ba baru ki ba imat kimda don ka capacity ru baterai ya kini ki jai project ki ba bat ki ba kham chenja kham tam ha bo ka jela megla jungi ten rei ya ka ba mentai ko mo pi hadin ba NHIDCL kala ai da ka
ya ka alot pada situasi company na ko mo pi ka ba ibiang ka progress of law hadu menta ka target date kan ya ka package 1 ko mo pi December kide ban pendep is to package 4 but package 5 ka target ko long ba kid pendep how December jong ka snem araja at dia ya ka package 1 kumang ong pi ka fully ya kan ni kilabu in writing bakin pendep ha December jong ka unus snem